Kublai pi baro sai sisien ngari ba Mayborn lingdo. Bat ngapliang sobha be pi shani ka channel ke jonga agaba inyo banyo selok khendiat sipangki katto kat ni ki benta ke bai dei bat ka imlang salang. Teladangi ya phai sha ka pule puthi ngi I bat ngi sakhiru ya kata ba ka pule puthi haka jylla jongi hi kala hiar dor hadu kata-kata. Ladang ipet kat kum ka survey jong ka sarkar India ru ka PGI report lani ka performance grade index report ngi syamba ka jylla Meghalaya ka don shatrai habai nujor bat ki wei pat ki jylla jong ka nigari kai ka daw ka bapelong kumta tu ngi khmi khendiat de ka performance grade index ka pet ya ka jinglong jingman jong ki school ha ka jylla da ka ba ka pet ba ki biang na em kini ki infrastructure ki biang na em ki classrooms ki biang na em ka rukom penhikai ki nohikai ki biang na kim biang ya ketika kerdan puli ka jong ki de nalor jong ataru ki pet ka jingbun kena ha ki tu school bat kumta terter kidan kumba nyopo adu nyop santli kini ki indicators ya ka ba ka PGI ani ka performance grade index ka thau ban pensionong rem kat no points kan ai ya kata ka jylla ha ka bai dei bat ki school dia ka jylla jungi ngidan kumba kat sawajar sanspa hadu kat sawajar nyospa tali ki school de ya kini ki number jung ki school ngim yo ka balong accurate kamot ka babiang namar ba ha ka jylla jungi ngidon ki school ki ba bonjat ngidon ki school ki bran tang ki LP ngidon ki school bran LP bad UP ngidon ki school badan hadu ki secondary ngidon ki school badan hadu ki higher secondary but na lo jung kata ngidon sekini ki school ki badai ki government schools nantara ki government aided schools but ki private schools de katkom kani ka PGI teng ye kini ki schools ki badai ki aided kila ken kum ka way de lada ka de ka school private ki ken ka way ba lada ka de ka school aided ka balong deficit ru teng kila ken no la ka jong de haka jylla jungi ngidon ka school ka badai ka private ka aided haka ju ka school kaju ka school kala bendon ya kang ya ka post private kada bendon ya ka post ad hoc bat kala bendon ya ka post deficit ru bat kala bendon kumta bat kidon ki school bada ki badon ya ka private ad hoc bat SSA kidon ki school ka badon private bat SSA ti kumta ter tung ni pet ya na kini ki school kat no pat kini ki school ki balong functional bha te ladangi phai shushu ngin syam ba haga jylla Meghalaya ngidon kumba arspa tam tali ki school ki bamdon kena ka bamut zero enrollment tikini ki school ki badan zero enrollment ki don na preng jongki ki de ki school aided lani ki de ki school ki bala ai jingerap da ka sarkar tenalor jong kata ki don kumba 8000 tam tali ki school hakani ka jylla Meghalaya ka jongi hakaba kini ki kajingdan jong ki khna kalong hapo jong shiphaungut kamut kiduna bha te kita ki school ru bun ki de ki ni ki school aided tikata de katkum ka report jong ka PGI tingi syam ru ba ki bun ki schools ki jongi ngimdon ya ki smart classrooms ngimdon ya ki infrastructure ki bobiang bat kum ta ter de na kata ka daw bukan sa hiar kanika PGI report jong ka jylla jong ka ri India halor jong ka jylla Meghalaya tunginya phai pa chikiwi bat ki benta jela rangi phai pa chikiwi ki benta ngila ban ong ru ba ka jinghar jong ka puli puthi ya kani ka jylla Meghalaya kalong ba ki kini ki khna ru kila long lap mit shaba palat tiki khna jungi bun kila long kerni ha ka mobile phone te ya kata ngi hap ru bangin sim ya kata ka jingkit kle kum ki no hikai
bat kumjur ki nong penyat school namar hakapor covid ni lahap ban pha yaki kemi ki pa bakin tit yaki mobile phones khnang ba ngin la bangin shim yaki ki online class ngila ban ai ki online test ngila ban ai ki online exams but kumta ter tenre ya to por ngin phila ban sung thu hi ba ngimla ban mi shabar jong ki yeng ki sam ki jongi but ngimla ru ban chu e ki khna kam to namar ba kala ban bathi ka jabeng namar dam le e pishu shong tu kan bathi ka jabeng tingi hab ban shim ru dekni ki we ki alternative kata ka bangi haban shim ni ki online classes nganget ba phenomia thau than halor kita ki ai hindrai kawai bat ka banta ka bangai I kalong ba wat la had takut kata covid ka khandai kum ki kami gi paru ki babun hi teng teng ngila la lose no kata connection ngabai de ki khun te ki kena menta ladang ipet ki kena kelas 11 na kelas 12 na mga hikai kelas 11 kelas 12 nga kham pala jingot yaki tingi iba hadu menta gini ki kena jan baro ki don bet yala jong mobile phone wat la ki wan na ki long yeng ki ba duk bejunjaru ki don bet ki mobile phone but si benta na katangi dang ngila bangin kenoru yaki school namar ba bon sien ki babon ki school but ki babon ki no hikairu hadu kini gisngi wala ka covid ka khandai kalakun handai kata ka jing ai note sa mobile phone kampat kut kidang don ki katu katni ki schools ke barang penshloru ya kata ban ai note sa ki mobile phone ban ai ki notice sa ki mobile phone bat kum ta ter ti kumbang ala ai jingmod ki school ki ba ka school ka bang hikairu ang bakan khambha ba ngindon ba ngin ki notes ngin ai bino ki classroom but yaki notice ru ngin wa bino ki notice board khnang ba kan penduna ya kan ka jing penon kam jong ki khna iaka mobile phone namar ki khna ki la ban board notes lai pho minute tang ba nalor jong kata ka babun hi kapor kin pulut ka ba ki kia shna reels lani kia short reels kila lani kia pet reels lani kia pet YouTube kia chat bagi polop bat kumta ter te kini mobile phone kala te kinjri ya kini ki khna jungi kumba te kinjri udrox ye kinong di drox te teng teng kum ki kemegi paru ya ki kemegi paru ngiju kentu na kawai kapor ba kinde ban long ki baslur ba kinwan kendu ya ki kemegi pa ya ki nohikai sorry kinwan kendu iki nohikai ba kinya kali pertau sipang ka jinglong jingman jong ki khon ki jong ki hatu ki khon jong ki po classroom ki long responsive na em hatu ki biang na em ki notes bat kum ta ter but ki kemi ki paru lada ki day ki bam nang bam start to compare ndai kila ban budin ya kata ka ya kita ki copy su jong ki khon ki ti jong ki dan kame ba pinsung thu ka ai bala tho ka to ka copy ndai pisu kali bet ngat ba baro ki school ki I notes hi ha ka jok ka bamanta de hadin shi ta yo tenga try ka we ka chapter la dep ani artayo ti kamot ka we ka chapter la dep bet la da ka de ka chapter ka bajrong makana ka no rum ti hadin jong kata bun sin hi no hikai ki ba bun tli ki schools ki chu I notes ya ki khna te ki kme ki pa ki la ban kali kan ha kani subject your notes iyo pen I te shubu ha kani ka we ka tayo ru mdani ai ha tai ka we tayo ru mdani ai hadu shi banai ru mdani ai te kamot ki kme ki pa ki la ban kali ya ki khon ki ti jong ki ba Balei mdoni ai kani ka copy la da ki ong ba ki no hikai ki klam I notes klam ai te ki no ki kme ki pa ki la ban let kendo ya ki no hikai shi ki school but ban kali ba balei mdon jing toy ai ha ka copy jong ki khon ki ti jong ki compare la da ki shong ha ka standard you hindai ki day ban let bat shi ki school tenalo jong kata la dangi pet ya kani ka jinglong jingman jong ka puli puthi ru ni iba
Hakini ki kendiat por lani mencim snem kaladan ru ka jing change jing penkala ya ka syllabus ba kaladan ru ka jing penkala ya kini ki kot pule kidon ki schools haduk mentaru kidon ki nohikai ki bampat tip bala penkala ya kata ka syllabus ru kidon namar dang katu kat ni benai ru ngadang yo iki message barangkali ba kakot ayu bala penon kamenta bat konta terter na ki para nohikai let's say kita nohikai kide ki barang su sedang menhikai te ki kilishim nak kerja jung ki we ki nohikai ki bala dap hikai te kumta ki mdep te kala benlong kumta lani kila pandai ru ki we pat ki para nohikai ki bampat yo ya kanika notification let's say na ka embos sajing sya ka embos te kala dap bu ya notification na website te pila ru ban ya pet na kini ki website na ka website kadang tang we website jong embos na ka website jong embos su ban pet ya kini ki syllabus ki ba thamai jong kini ki subject sajing sya na kalyang embos su kala dap ai na du min chim snam ande ki don pat ba ki bampat yo te pila ban le ta pila ban update ru kini ki chapters ba ka syllabus nang ta te ka we ka ba sa ka we ru ka ba penhiar ya ka pule puthi ha kani ka jylla ka jongi kalong ba ngiduna pelat ya kini ki teachers training programs te kini ki teachers training programs kilong ki pedan kam hadu kata-kata namara ha ka aliang jong ka pule puthi na ka we ka por kidan bet ki upgrade te kum kino hikai ru ngatrai ngi don kam bangin upgrade na ka we ka por mentale kanika mode of teaching kala danglong kala ngila incorporate lang lani ngila bu lang ya kata ka teaching kam lecture with visual aids audio visual aid kumta tertel ti kamot na kibabun hi school kila don ni kini ki smart classroom but kiway ti community school kiba don sya kishnong anong kondong i ay ti lani ki don ki school ru kiba kot bor ti kinong ba ngi tinginom la bangin afford i kita ki visual aid bat kumta tarter handai pemdai man ki kuslai pili ban wat ikilat long ladang ong pili ban wat ikilat kadon kalat ti pilaban apply ya kanika Chief Minister Special Development Fund ti kanika scheme kaba nakaliang jong ka government jong mikhaliang kaju ai kanika scheme ya ki school ki paper ti ki bun ba ki school ki apply kini ki scheme bat kiyo kini ki scheme kilaban ai ki school bus kilaban ai ki computers kilaban ai ki we ru tiki babun ba ki ba pila ban ayo na kanika scheme ka Chief Minister Special Development Fund te pila ban wat ya kata ka dapi wat tang ha Google eru kalayo bat kumno ban apply ru ngatrai nang tu kinsa batay pi namar ki hapor bangalet iki no hikai hintay niya syang tu para no hikai ti don dugi bade ki bapanyat school imta ti ki kli jingmut tang bang mya mla man ai jingmut ya baro ti ki kini ki no hikai ki bam shimla yo ban ya keren ban nga ti pila ban pet ya kini ka video ru pila ban shim jingmut na kata halor kini ki scheme teknologi jong kata larang ipet hi ya ka pule puthi ngidon kamru bangin fokus ya kini ki kena nadu kini ki kelas ki barang rit te ki babun hi ki bahikai kini ki kelas ki baren ngisyam ba kim long ngan ong kumno kim long aware ya kini ki teaching aids ki pair ki batmai ti kat nang yat ka juk kapor kaya ngatrai ki nong sing school ki di ban shim kya ni syam ru ba teng in neglect ru ya kini ki no hikai ki ba hikai ha kini ki kelas ki baret da ka ba ni siu tulop red palat iki ti habang siu tulop red palat iki ki kelas ki labun sebab palat
tika pen ki bakin la bandon yang kata por bakin upgrade yala dia tikim don por ban upgrade nama deng teng ki no hikai ki school ki ba hikai nursery KG ki haban shim class hadu ki class 5 class 6 ru umta ti kamot ka kemba ka por ki bakin yo bakin pentebit susu ila dia nani bakin yo ban concentrate tang hagini ki classes ki baret tingi don kamru bangin balance out ya kata da ka ba ngewanra ya ki kom hikai ki ba pher tikini ki no hikai ki ba hikai class ki baret lada nakaliang jong ka management ru kila ban kam ai por pi ngatrai kan kampa shibun Di nakaliang jong ka sorkar kajing shisha kadai ban wanra yakini ki training programs ki ba pher ngam bakam don kidon dai hakini ki teaching hakini ki kidon ki badai ki in service teachers training program kini rubun sia na ki pha betangi kini ki no hikai ki ba la hikai ki class ki ba he andai kim focus kini ki class ki baret Di kini ki kelas ki bahaya lai ngi sup ba bangin adap ban hikai namar ba ki khna ru ki la kham sup ban handle mdai kum ki khna ret ki janjar ba dan we ula sam shabar dan we ula shop reu dan we ula yam kum ta de kini ki khna ki bahaya pat ngim don kam bangin ai kum kata ka attention namar ba ki la he ki la smuthu Then nalor jong kata bun sien ngi sham abangi ngi sham gini ki khna ngi kai gini khna he class 11 class 12 ngi sham ba ka we ka dau ba ka ba penlong ki ba kinom la pan le pha kalong ka language jong ki ka duna shaba palat te kani ka language jong ki ka duna shaba palat don na preng jong ki kimnang taman kran phareng ru tang ba kila shong class 11 class 12 ladangi pha tho tanggawi ka sentence su ka shimpor bhai ki kimla ban tho tanggawi sentence lani ban pule tanggawi ka sentence su teng tanggawi ka paragraph ka baling kot ka badan tang arlai line ru teng dangi pha pule ki ka shimpor adu 1 minute ai bakin dep ban pule tang ya kata ka line telada ki shong class 11 class 12 ka ba ki ha ban pule ya ka we ka jingkali ka ba jorong ko ba rph live page te Kishampor bat kajinjar bai kini ki kena ba kinla ken bakin tho pat haki exam zumki te ka dau ba ka ba pelong ya kini ki kena ba kin shamjing ye kumta kalong namar ha kini ki class ki baret wat ya ka english bat ka grammar ru laju hikai de kino hikai ki bam don background ni ai ha ka bai de ba english ba ka grammar Bun na preng jungki hakini ki secondary section alai kim focus than ka grammar namar ka grammar kalong technical kalong kum ka maths lada ya ka maths su lahikai maths daw no hikai english kan shamjing bai ki khna bakin le bha ti kum juru lada ya ka english ba ka grammar lahikai de kino hikai ki bam Day na ka literature background, tekan shamjing bhai ki bakin lehop ya kataka subjects. Te kajingkan tu hangni ru kalong ba lada ki try school hakini ki class ki baret ru kin la bakin bu ya ki language teachers hi kan kam pynbha shibun ya kini ki khna. Te nakawai ka por shakawai ka por haki school ki di ban penslor kini ki extracurricular activities kom kini ki extempore speech competition apreng ju ki khna kilaban le kini ki debate competition kilaban pendon ni kini ki drama bunsin ngai ki school haki school sor ki penslor bhai kini ka drama dalangi pet kom ki school kidis corner nantada ngipet ki ya school Pine Mount ka St Anthony's St Edmunds bat ki school itnat bha kata ka rukom le drama ka jongki khna ki jongki dia kan ngi haban ai ka jingyaro ya ki nong seng school ru ki bale kumta hanai bun sien ki wei bat ki school ngi I ba kim ju penslor ya kini ka drama le si ki bun ki no hikairu kem kwa ban le namar ba ka bun kam bun sing ju asngo ba
ngim don por haji tangba kam de ban long kumta namar kia kanika curriculum framework kabala ai da ka sarkar hangta kanika extra curricular activity ru kila adap tab te ka syong hangi kumno bangin implement ya kata nama nakaleng ka sarkar ru kala ai free will lani free hand ni kumno bangin frame ya kata ka curriculum ha ka school ka jongi ha kata ka rukom ka badai teladang im penslori kini ki kena bakin participate hakum kita kijat extracurricular activities te kini ki kena kinlong bet ki ba siir kinlong bet ki bating but kinomla ban develop ya kata ka communicative skills ka jongki te ka taru ka de ka way ka ba pensa adiendu ya kini ki kena ki jongi ha kini ka juk ka bamenta ladang ikran ya ka language hajing sya ki kena na kanika jylla ka jongi ingi kamdan advantage kendiat banyak ini ki kena na ki way pat ki jylla namar ki kena ka jylla ka jongi ki kam start ya ka language namar ladang ikan ya kanika ladang ong ya ka language namar ya ka ketien kasiru la penwandur ya kini kidak ya da u pareng bade u Thomas Jones Tikum ta ki babun kini ki syllables ki eru ki asrem ba pareng jong ka ketien kasi bat ka ketien pareng bat bun sien hi lada ki kena ki trem ha ka ketien kasi lada ki kam pelajing mot kendiat ki kam tristom ki la ro bikin trem ha ka English la ni ka pareng bat kumta vice versa di kini gede gicing ai jingmut na kaliang ka jonga ba ni nget ba ki schools nang ni syakmat ru ken penslori ki kena haki extra curricular activities ki ba pair ni karmen ba na kaliang jong ka sarkaru kan pai khmat lang syakini ki nohikai ki bahikai haki classes ki barit ba ken pendon ni kini ki teachers training programs ki ba pair na benta jong ki kenang ba kan long kumju kan kata ka jingyat nanti jong kini ki nohikai bat ki kena la kalong hasor lani kalong han nong kendong tin lo jong kata nginget ba ka sarkar kan pai khmat namar ki babun kini ki LP schools ki judan tang arngut ki nohikai ki ban penyat ya kata ka school te lani ki ban hikai ki kena teng ini ki tang arngut ki nohikai kin hikai hadu san deu tali ki classes among ki subjects mo ngong ki classes hadu san deu tali ki classes kalong ga ba ba namar ba on ai por tang shuno gan ta no hikai on ai por kini gi bashong class nursery class KG ne on ai por kini bashong class 1 class 2 ne on ai por itu bashong class 3 class 4 class 5 ne kalong ka ba ba tingi don kam gen bangin wanra ro kata ka lani bangin streamline ya kata ka sarkaru ka de ban slur ba ya kita ki school ki aspa tam deli ki school ki badan zero enrollment ki bam don no hikai ba ken penduno kita ki school but ikito ki no hikai pat kin wanra no sya kini ki schools ki badan kam ki no hikai te kanang ba kita ki no hikai ki numdu kam but kita ki school su kan long ka jingker ku na bentaki kena jong ka to ka school no madon ki katu ka di school LP ki bangi syam ba ki don kumba aspa ngut lani aspa tam ki kena tang ba nohikai pat udong don tang arngut tika syam jing bhai ki tikan ki ka sarkar kala pan le komta ba ka sarkaru kala ba kan ngila ban ong ba kan cluster no yakin ki schools ki badan kamduna ban ki shpongut ki kena ti ting ka sarkar jongi ha ke por mensua kala le ngila ben ong kala klumar namar baka ai NOC lot yakat badon ki school ting kam dapat ya ka population tani kam dapat ya ka proximity ladang iong ya population dan ki school ki badan tang nyau phongut nyau photli ki yeng tangba ka sarkar pat ka ai NOC yakinong seng school bikin seng school kung lightly southly hakaju usnong nyau photli sispatli kiyeng lai southly ki school te kata ka bu jing shibun kumno kan kini ki school ru ken la ban thrive lani ken la ban kio namar ba kata ka jing don jogi kena
ru ki school ke duna ba tika sarkar ka deban ai no taka kum ka ultimatum ya ko kini schools ke beran duna ya shpongut ki khna ba lada kemla ban penkeu ya kata ka school ke jongki lada ki khna ru ki duna balan teken cluster no kita ki school haju tekan dei no tangko ki school te ya kini no hikai ru ki bari na ka to school kin shem bat kin bu no ha kita ki we ki schools ki badon kam de kim dei ban be pat kan ni kita ki no hikai ki bala serve ki dei ban don be ka kam tang ba ki dei ban chu chef no tang na ka we ki school cha ka we ki school te kata ka ba ka sarkar kala ban le bat kum ki kemegi kparu ka jing kan tu jonga kan long batu ngin kam ya pledge mot ru ya ki ya ka yat ka yeng jong ki khon ki kti ki jongi ya ka ru kom panon kam mobile ki jongki bat tungin ya budin lang bat ki no hikai da ka ba ya kandu ki no hikai na ko ki post bat in paniki feedbacks na ki no hikai bat na ka school ru kumju bat khadu kum ki no hikai tungin ya kham long proactive khndian bat tungin ya long open ya ki bat mai namar ka kademan ka long kumta bangin long open ni ki bat mai bangin ya persyang ni ki bat mai batungin na ya I notes ngin na ya I notice ngin na I issue ki kena ha ki mobile phones ki jongki ho ki kena ki laban kami ki mobile phones na mentaka scholarship namar ka scholarship ka pois ka bank account jongki ki hapan I do number phone jongki ba kumta tertel dai ki kena ki laru ban I do number phone jong ki kemi ki pa wala ka bank account kan de ka jongki kata ro kala ban long kam da don kam bakan hapan David o number phone jong kitu ki kena te kita ki balong minor ngila ban ya solve lang kumju batu ngin ya pasang ban ya kentiu ya kanika pule puthi ha kanika jylla ka jongi da ka bang ya try lang baro kum ka we ki unit te khuble shibon ngin saya syambiang hakoi pat kapor bat kawai pat ko topik balada pidon kino ki jingkeli hilaban bu ik jingkeli haki comment section jompi lada pidon ki jing ai jing mut ru te phila ban comment hang tu khana ba ki wei ki papet ya ne video kila ban yo jing mut na kata bat lada pidon ki ba pin wo nia ru phila ban wo nia khana ba ngaru an kam champang yo dan ki bangala miss out ani ki bangam tip ti kum tahi khublei shibun khublei shi ajar ngo ngadi Mayborn lingdo ublei un kerku yapi